Ay ku Blei pi ki paranong sngap baro hagerteng ke batiang tam jong nong penim jong Jesus Christ. Kapang pedeng jong ke jing yislok hakani kapor ke dei shaphang ke jingialam u mynsim bakhoi. Lani haki wei pat ki kentin haba u mynsim u yalam shanu u yalam yangi. Hakabestang kat bang idang emas la perthei kindon bet ki breu ki besong haki jaka ki bahajrong. Ki bapenya yagi kam lada kalong ke berit ni ke bakrau. Bat ngikot ye kini gibreu kum kinong yalam. Jia ayu lada om don nong yalam. Ktien ke jong Blei ke pensyai kum ni. Ha kitab nong bishar kalong ke baar puwei ke dekat ke baar pusan. Baha ki por ba om don sem hari Israel. Kiri Israel ki layale kat ba ki ibedhi hakmat jong ki. Kay ke bajia haba om don nong yalam kadai kejinglai lan, kejinglai kat bamon, bad ya kebakum kata ngatrai om danu bakawa. Kani kejingki kle ban yalam, kasdang nado na ying, habangi pai say may pa jongi. Haki snong gijongi, habangi pai si girang ba snong. Haki elaka jongi habangi pai si sem bat si gidaloy. Haki konstituensi gijongi, habangi pai si ki MLA bat ki MDC. Haki blok gijongi habangi pai si BDO. Hagi district jongi habangi pai show district commissioner. Haga jela ga jongi habangi pai show chief minister but ke cabinet minister jongu. But haga ri jongi idon yo prime minister president but ke cabinet jongu kum kinong yalam. Ladangi jengok syuk sa haki school ni siam yo principal but ye kinong hikai kum kinong yalam jongi. Ladangi pai gi sports ki jing yelek kai ki baper ni siam yo coach kumunong yalam. Jong kanu ke kenhun. Kamdon kapor bangi khlem no yalam. Nado badang khai ngi don kam no yalam. Kumno ban pong ban kumno ban bam di, kumno ban yai, kumno ban kren, pat kum ta ter. Ke jingim jongi kasyania haki no yalam. Nado na ying hado haskol, hado hayimlang salang, bat ladang ye pai wat hadu ke songkha ke song manru ngidon kam ya kinong yalam. Hagajing im bekenja mensim ke ktien jong Blei ke kren shaphang ar kinong yalam. Kabaneng kong ke kren shaphang ke yalam jong kado. Bat habala yalam de kado ngile ngi pendep ngi ngap ngi kongo ye ki bapen snobha yau soitan. But ni don ru ktien jong Blei ya ke yalam ga jong mynsim bakhoi. Pat habala yalam do mynsim bakhoi. Uni mynsim bakhoi yalam ngi cha ki ba sjrong. Ki bakhoi ki ba itnat ki ba ublei uyo ka burom bat ke jingyaro. Namar kata hakani ka por ngakwa ban pen pai yi jingmut jongi sha uni unong yalam jong kinong yalam. Mynsim bakhoi. Kabenta ka banengkong. Uay mynsim bakhoi. Mynsim bakhoi uday Blei. Uday dukhat ubapura jong Blei. Ngi kren shaphang Blei, ba Blei ulong lai haway. Blei kupa, Blei kon, bad Blei mynsim bakhoi. Kini lai kilong marengkat. Ngiyo iya kani gajing sisya, habangi pai sa gajing penbaptis. Bala penbaptis yangi haga kerteng ke jong Blei kupa Blei kon ba Blei mynsim bakhoi. Kabaar habangi pai sa jingkyrkhu penwai. Haga bala kyrkhu penwai haga kerteng ke jong Blei kupa Blei kon ba Blei mynsim bakhoi. Bat kumjoro ke ktien ke jong Blei ke pensyai baha ke plan ke jong ke jing penim ke jong Blei ro kini baro lai ki trai lang. Ke jingkeli ke bami le si ke long. Kumno ba kini lai ki trai lang. Tiban sngotu ikani ngakwa ban shim yekaway kanuksa. Ladangi perkat shaphang gajing penim hakadur jang gaspa. Ngalaban nong kumni. Bau Jesus Christ hagajing wan jong usikani ke perthai ulakamay yagata gaspa. Kabadon knang nagabenta jongi bangin yo yagata gajing penim. Hanre hadin baula yapno bad baula mipat katagas pa uli no ikasadin.
Ti hakanukur kompat bangiyo banya shimbanta nagtagaspa kabaula kamay nagabanta jongi. Barkajubab ia kata jingkli kalong lyngba u mynsiem bakhoy. Hakiway pat kikantin ngan ongkum ni. Dayu Blei ukpa uba pelan ia ka plan jong jingpenem. Dayu khon uba wan ban pendep ia kata plan jong jingpenem. Bat kado dayu mynsiem bakhoy uba pentrai kam ia ka kabau khon ula pendep nagabanta jongi. Haga ktien nong way kiong ukpa u plan u khon u execute but u mynsiem bakhoy u apply ia kata kaba u Blei ula plan nagabanta jongi. Syuk shaphang mynsiem bakhoy ktien ga jong Blei ka pyndonkam sibun kidak ban kren shaphang mynsiem bakhoy. Kum ganuksa ktien jong Blei ka ong bo mynsiem bakhoy ulong kum gal haba perkat shaphang gal balay bala pensrim yung mynsiem bakhoy bat gal haba u Blei ula thaw yo brew long tangga do. Henry ga jingim ka wan haba ula persat mynsiem ho brew. Ni ki brew ngimla banem khlem ring mynsiem. Habang iong ring mynsiem kamut bangi ring yikal day. Ngi ring yikal bat ngi penhiar yikal bat ka jingim hi ka syong hang ta. Kat bangi dang ring mynsiem ngi ong ngidang Namar kata yaw mynsiem bakhoy la pensrim bat kal Namar balay ngi baro ngi long kibayap hakipop jongi. Bat kani ga jingkha arsin kani ga jingim ga bangiyo ka batmay ka long lyngba ga jing trai bat ga jing persat mynsiem ga jong u mynsiem bakhoy. La pensrim ro yo mynsiem bakhoy bat ko habaw Jesus Christ lay kendo bat kanong Samaria ulo ong ika bangan aye pa ye ko na kabala dapat di panom sliang syo. Habang ikren pang ko ikren pang ban penja iya gajing sliang ga jongi. Ni don si bon gajing sliang. Henrela dang yo mynsiem bakhoy. Uni mynsiem bakhoy penhon iya kata gajing sliang jongi lai. Kakting ga jong Blei ikren pang mynsiem bakhoy kum gading. Hagas ni Pentecost kakting ga jong Blei ko ong balahap utalik ding. Ha ki senran ki jong Jesus Christ para kito ki sispa ar phongot ki baya don lang hagato go por kading ka aljing shai kading ka pensaat bat kading ka bam do ro ye ki bam mentoy sao la pensrim yo mynsiem bakhoy bat ka phnyang habang i phai se kting ga jong Blei ko Old Testament ngiyo bala pyndonkam ye ka phnyang ban pensle ka phnyang ga kado ye ga jing pensle bat kum joro haka kitab ka batmai ka New Testament ngiyo iro bala pyndonkam ye ka phnyang hakaban penkhia. Namar kata habang iphai su mynsiem bakhoy ngi yakren shaphang ga jing pensle bat shaphang ga jing penkoj ga jing penkhia. San la pensrim ya mynsiem bakhoy bat ka paro. Ka paro kakit ye ka khubor jong ga jing suk. Bat habang iyo mynsiem bakhoy kadon ga jing penyusuk kadon ga jing suk apadeng jongi bat u Blei. Bat kado walada kani kamday kabak kado haga kting jong Blei henry nagabanta jongi ngan sim satang kani kaway kadak haga bagakting jong Blei ka kren pang mynsiem bakhoy. Bat kata gaday kay shap la kren pang mynsiem bakhoy bawlong kay shap. Habang i kren pang kay shap ni kren pang kay ka bapenskhem kay ka balong haga rukom jong kamuhor kay ka bapentik na lani kay ka bapensisya ya kano ngidon kam ya ga shap bar habang yo mynsiem bakhoy kadon kata ga shap bangilong ki khon jong Blei ngap ka kting jong Blei ko ongkom ni rom long bapra kadkhot ka bakat saw namarkat ki balaya lam do mynsiem u Blei kita ken ki long ki khon jong u Blei kat ki balaya lam do mynsiem kita ken ki long ki khon jong u Blei. Syu nga kwa banong bo mynsiem bakhoy uday u pastor lani unong saray bari jong ki Kristan. Kadaw balay bango ongkom ta kaday namar ba hagajing puson ga jonga hagajing perkat ka jonga kakam nong saray kadon lay teligijing ikli kakam ga jong pastor kadon lay teligijing ikli kabanengkong banhikay lani banpsa ikilang brod jong u kabaar banlong unong penbej lani unong yada na kay kababakla lani nagitagi suri kibakop sni lang brod kibawan rung
ha ki jaka ki bakantang khnang ban pen bakla ya ki lang bron bat balai ka kam ka jong unong yalam unong sharai la ni pastor ka de ban ai ya ka khubor jing petngen ye ki bashem ga jing snosi bat ka jing dukha ha ka men sem ga jong ki da shisha ni shem hau men sem ba kho ye ki ni ki lai tli ki jinglong ba da shisha udai uno hikai ubajanai na ki bajanai tam udai unong pen ben unong yada na ki ai ki ba thala na ki ai ki ba sniu na ki ai ki ba bakla bat kumjuro ba udai unong pen tengen uba Blei la ai na ka bynta jongi baro ka bynta ka ba ar timentang inya pai umensim uyalam yang i shanu kat kum na ktien nga jong Blei ka banengkong haga jing tho ba khoj ngio i bo mensim ba khoj uyalam yang i sha ka jing shisha inya pai bat nga na ktien nga jong Blei yonis nong ba khanreu du khat ka ba khat lai ujisu ong kum ne Henry onda uluan mo umensim ka jing shisha ken unyalam ye pi sha ka jing shisha baro unyalam ye pi shano sha ka jing shisha baro kata ka dai ka bah khle tame habala ya laming iro mensim uya laming sha ka jing shisha ka ai kata ka jing shisha nengkong ka ktien nga jong Blei ka ktien nga jong Blei umensim bakho uya laming sha ka ktien nga jong Blei namar kam don ka wei pat kanong rem ha ka ba ngi yang ka ktien nga jong Blei ka dai ka jing shisha na ka ba baro ka jing shisha kimi ka ktien nga jong Blei ka dai ka jing shisha na ka ba baro ki wei pat ki jing shisha kimi khlem ka ktien nga jong Blei ngin nam don jing shisha khlem ka ktien nga jong Blei ngin nam don ya kalat ya ka bangin tho la kanu jing kren kalong ka ba shisha ni kalong ka ba bakla kumnu ngin rai kanu ka ba dei kanu ka ba lait kum kristan henry tang da ga ktien nga jong Blei ka balong ka jing shisha sngap jisu ong kum ni yonis nong ba khanyo khat ka ba khanyo to pen gentang ni ki da ka jing shisha ka ktien nga jong mi kalong ka jing shisha ujis krisu ong ba ga ktien nga jong Blei kalong ka jing shisha la daw mensim ko ya laming isa ka jing shisha kani ka jing shisha nangkong e hakli tam e kadai sha umen sha ga ktien nga jong Blei kumta ka dai biang ingi ban smothu ba lada ubriu ukam shaphang yila di balayalam yu udo mensim kai kadak ka bapau kadai kani bo i ya ka ktien nga jong Blei namar bo mensim ya lam sha ka jing shisha ka balong nangkong e ka ktien nga jong Blei hagajing tho ba khoj laong kumni shaphang Stephen kam apasalong ban rir kha sipo henry kim jula ban yele yagajing sta jong bad yaw mensim da kiba u lakren kadon tanggawe ga jinglong ga basrim ha baro ki rukhoj par kata ga long ba ki e ya ka ktien nga jong Blei ka jingim ka balayalam do mensim ka de ga jingim jong ga sam ko banengkong baki perkhat sen yasngi ya ga ktien nga jong Blei kadon ga jingya pher habakren da ki bru ki balayalam do mensim bakhoj namar kadon ga jingam jeliu jong ki ya ktien nga jong Blei kadon ga jing shai ka bo mensim u la pen shai ki ya ka ba ki wei kinam yo Lukas nang ba ar pho sar khat ka balai pho ar ko kumni ti kili ong parlokhi kadon jongi kamsem laplo hangi kat ba ula kren hangi hagata kalanti bat kat pa ula ple wang hangi ya ki jing tho kani ga jing ja kalanti ha emawas hadin ga jing mi par ka jong Jesus habau Jesus ulas dang ban ple jing tho ha kini ki senran bat ga ktien nga jong Blei ko ong ba kinehi kilapla bahatu kamsem laplo kamansim jongi bang yo sngo kumnu bala ple jing tho kata ga jing shisha habala ya lamdo mensim kadon kata ga jing penshai ga bakerpang haga jing dei bat ka ktien ga jong Blei tiban penbut ye kani ga phang kwa ban bu sagawe ga jing kli kumno bong ni mensim ba khoj uya lamingi sa ga jing shisha jong ka ktien ga jong Blei
bat kejubab negatin ke jong Blei kadai kini nengkong korin long baar kor besipo bat kadwei henrei u Blei u lepen pau hangi do mensim jong u namar u mensim u yit ya kita ki ai baro wat ya kita ki ai bakam jeliu ki jong Blei namar uno breu ba le itu ya ki ai jong breu henrei tang ke mensim jong u kum juru ya kita ki ai ru ki jong Blei om don be itu henrei tang u mensim beku ya lam ingi segajing sisa ka balong ka ting jong Blei da ka ba upen syai ba upen pau ong ka ting jong Blei ngimla ban sngo tho ya ka ting jong Blei lemda da ka jing pen syai ka jong mensim beku kini ka khot ka Bible ka don ban hikai ngi ba kalong ubreu umla dala ka jong jing start ba ka jing sngo tho ban sngo tho ya ka ting jong Blei ti namar kata kanu ka jing start kanu jing tip ka ba khamayan ha ka ba yedai bar ka ktien ga jong Blei kawan tang na ka jing pen pau bar ka jing pen sai ka jong mensim ba khoi Yonis nong bakhat saw khat ka bar phun reu ko angkum ni henrei utaw nong pentengan mensim ba khoi yo ba khpa un pha ha kerteng jonga uta ke nyun hikai ye phi ye ki ai baro bar un pen ken mau ye phi ye ki ai baro ki ba ngala ong happy om tang bo mensim open shai ka ting jong Blei ka ong ro bo open kan mau ka jing sisa ka baar sya ka bo mensim uyalam yangi ukres ujisu ong kumni Yonis nang bakhat saw khat ka bakhan reu nga ubalong kalenti ka jingim bat ka jing sisa ladaw mensim uyalam sya ka jing sisa kajing sisa banengkong kadai ka ktien ga jong Blei hatungi je ka ktien ga jong Blei ka baar kajing sisa ka bo wialam kadai kajing sisa shaphang u Jesus Christ omdon ka wei pat kajing sisa ka bakham don kam ban ye kani ka ktien jong Blei hi ka long shaphang kani kajing sisa shaphang u Jesus Christ u kon jong Blei ka ktien ga jong Blei ka kren bar ka kado show Christ u balong kajing sisa jong kajing sisa baro Dai mo sembah ke periden, dai mo langknya, haulo muraya, dai mo urang ba lengdo ha ke temple, dai mo usakri jong trai, dai mo unong itulupa jong trai, dai mo unong bisar jong ginong bisar, dai mo unong ablang brod babha, dai mo kading ke babam do, dai mo uktin jong Blei, dai mo utenat ubahok, dai mo usok nengkong nang kibayam, dai mo ukunu breu balasaki do Shidrak Meshach bat Abednego demo u alpha bat omega demo ubaki angel kiaro bat demo ubashong shakamon jong ukpa demo ubayo ye kerteng ga bahalor ga kerteng baro bahaga kerteng jong tuli baro on pla bagi kau se baro kindem demo usim jong sim baru trai jong ki trai demo unong penem bar unong suspa jong pertai baro ukon ubalakha marway jong Blei ha uba ukpa usem gajing sngo baha demo u Jesus Christ u trai ladangi don kam bantip yanu balayalam do mensim bakhoj u Yonis u ai tang ye kane ka wei gajing tho nengkong Yonis nang besar khat ka baar balai kamensim baro ka bapla yo jisu baulawan hakado kalong na u Blei kumno bangintip balay laming ido mensim kadai kani ba kemensim baro ka bapla ba Jesus Christ uwan na u Blei uwan hakado ulong na u Blei u Kevin de Jong way ni kinong yalap u angkum ni the focus of the church is not on the dove but on the cross kapang pedeng jong ka balang kamdei ha ka paro Henrei kadai hagai ding pna. Kada do bau pol ang yalap yo Chris balasa nar pna. Uniu mensim bakhui ulawan ban kadau yang i show Chris. Kata kadai gajing sisa. Ti kum tangi tip ti kena. Ba habala yalami do mensim. Ngitip kam jeliu. Shaphang u Chris. Kat no pitip shaphang u Chris. Ko kiparanong sngap.
ia kini ke khubor. Hatu pila ban tho RIEH shaphang ukres. Hatu ladangi pha tho ese ya pi kat no trai ngila ban pendap gi paper shaphang new bangi etam. Uyalam ngi so ukres ka bynta benengkong. Ka baar umensim ba ko uyalam ngi shajingai na ka pop. Ka benengkong uyalam ngi so jingsisha. Ka baar uyalam ngi shajingai na ka pop. Namar baudai umensim ba khoi ka jingbom khoi kamla bandon ha ga jim jong ta ubre uba umensim uyalam ktien jong Blei ka ong kumni henreng ong tu yai do mensim ti kumta pinam pendep ye ga jingkwa ga do namar kata ga do ga kwa mar persya yo mensim baru ta mensim mar persya ga ta ga do namar kini ki ya mar persya kat ba phim yo le ya kita ke ya ki ba pidamon henre la da ya lam ya pido mensim phim long po hukum ken menta ki jingle jong ka do kilong ki ba pau ka ba khlem ka jing bom khoj ka ba le nuti ka jing mani Blei thau ka jing ais khoj ka jing yeshon ka jing nia ka jing pihon ka jing bitar ka jing yapan ka jing yakhlat ka jing yapanyam ka jing bisni ka jing buat ka jing dikyat hau bat ki ba kum kita shaphang ki ba ngama ham lupa ya phi ba kita ki ba yai le kat kita ki ki nam yo ya ki hima ublei habala yalam du mensim khoj uyalam ngi shajingai na kapop umensim khoj uyale persya ye kapop habatrai umensim khoj kapop kahabban yap upol ongkumni nongrom long bapra kadkhot ka bakhat lai hado ka bakhat saw namar lada phi im kat bakum ka do phin yap no ken henre lada phi pen yap tron da umensim ye ki jingle ki jong kata ka do phin im ken namar kat ki balayalam do mensim ki long ki khon jong Blei kani ga jing khot ban long ki khon jong Blei kan nam sha ingi bangin yasno akti bangin yelong perlok bat ka pom ubre ubo ong ba layalam yu do mensim umla ban yasumlang bat ka pom ban le kumta ka long ban syukori lede umensim ba kho yele persya kumno ye ka pop ha jim ga jongi kidan arteli ki bentah ni ka benengkong upen kendu ujisu ong kumni ha ka gospel jong yonis nong bakhan ri khar benyo bapra ti onda wan mo un pen kendu ye ka perthai shaphang ka pop bat shaphang ka hong bat shaphang ka jing bishar di umensim ba khoj upen ye jinga yangi uyalam ngi sha jinga na ka pop da ka ba upen kendu ye kita ki pop kan ha ka jim ga jonga jong phi ka ba ar da ka ba open khoj da ka ba open khoj ka ktien ga jong Blei ka ongkum ni ka si thi gu pol ka ba ar si gi thesaloni kulong ka ba ar de khot ka ba khat lai ka ong henre ka de yang i ban ai ngo yo Blei hala ka sngi na ga banta jong phi gi prab ngai bala e do trai namar bo Blei le je ye phi na do ka ba meneng kong sha ka jing penem ha ka jing pen khoj umensim bat ka jing ngeit ya ka jing shisha la je dia pina do menengkong sha ka jing pen khoj ka jong mensim ba khoj uyalam ngi sha jingai na ka pop da ka ba open kendu ingi ka ba ar da ka ba open khoj ya kita ki pop ki jonga ki jong phi ha ka jing kala ka bumon ti kum tangi pun kunya bangi tep balayalam ngi do mensim la dangi don ga thma bat ka do ha jing ga jongi hakikantin jong unong tho ya ke kitab Hebrew wong bangin yele haban demi snam kamod ayu ban yele haban demi snam kamod ba kani kamdei kalenti ke besuk kamdei kalenti bangila ban le kai kamdei kalenti na ke bentagi khlung kadai ke ka ba ngidon kam bandon ka jing yele ktinga jong Blei ka ong shaphang yele de bakalong ka wailam arleng serti bar habangi yat ha ga jingialam go jong mensim ba khoj ngiyat ha ka wailam arleng serti ka balai ka benta ka balai habayalamu mensim ba khoj uyalam ngi sha ga jing thmu jong ga jim ga jongi uyalam ngi bangin pendep ye jing thmu jong ga jingim jongi bunse ni abangi kran sapang ga jing thmu kai ga ba wan ha ga jing mo jim berkha jongi ga dai ga jing trai ka kam ga jam da ka bangi perkhat bangila ban ye don benta
pan contribute siya kani ke perthai wala da kani ke jubab kalong ke badai enrei kalong ke jubab ke bempat biang ke ktien ke jong Blei ko ong kumni ngeit baga jubab ke bepura ke don lai teligi sertap ke benengkong ke jing temu ke jong ke jingim ke jongi kadai nengkong ban pendon burom yau Blei isya sapulai khot benyo yawai pawai baro ubala khot da ke kerteng jonga bat bang la pelong na ke benta ke burom jonga Blei ula pelong engi na ke benta ke burom jongu kata kadai jing temu ke benengkong tam jonga jong pi kum ki bangen nengkong chronicle nang bakhan riu dekat ke baar bu kendai kong ayau trai ya kata ke burom ke badai ya kerteng jongu tuwalam ke jing aingu patuwan na khmat jongu mani yau trai ha ke jing itenan bat ha ke jing khoi ke kitab Ecclesiastes kong kani ke long ke bakut jong ki ai ke baro syapting yau Blei bat sumari hukum jong u namar kani baro ke long ke kamram ke jong ubriu ke kamram ke jong ubriu ke bakut jong ke jing ke jongi kalong ban syapting yau Blei syapting kemud ban ngo yau Blei ban burom yau Blei ban pinkra yau Blei ban kiu hakmat jong ke jing khoi jong Blei ktien nong wei tang si kentin ban rivier yau Blei ke jing temu jong jong pi ko ki paranong sengap baro kalong ban pendon burom yau Blei ke baar ke jing temu jong ke jong pi ke dei ban reflect leni ban penpau leni ban perthuk ya kedur jong uta ubangi lekop kadai ban perthuk ya kedur jong uta ubangi lekop habangi pong ya ke shirt jong Ronaldo kino ya kai football ni persang ban kenjat ya ke bol combo kenjat ni persang perthuk ya uta ubangi kop ya kedur ke jong ki aktor habaki ak ya ke jingim ke jong no re jong no ki persang ben perthu yauta ubaki ak ti ha ke jugur kom la thau yangi ha ke dur ke jong Blei ti ke jing thmu jong ke jim ke jongi kalong ben perthu ya kata ke dur kan ke bangi lekop ben perthu ya kata ke dur kan ke bangi lekop ktien ke jong Blei ha ke stiu pol sinong rom kalong ba pran kal ba ar pa khundai ke thu ingi ba ke jing thmu jong ke jing ke jongi kalong ban long sidur baru khon jong Blei u Jesus Christ kata ke dei ke jing thmu jong ke jing ke jongi tin kini ki ar kami ke jing kli kumno shaphang kam namar Blei ha bangi kren shaphang ke jing thmu ngi kren shaphang kam hangnu bangi yang hangnu bangi ngi contribute ngi don benta ha kani ke perthai tina ke benta ke tanga kwa banong kumni ko ki paranong sengap lada pila pendon burom yo Blei bat lada pila ya be pajele pan srim yo Chris kanu ke kam ke bapitrai kedai ke kam ke bapin pelongi ka bala khot ye pina ke benta kata kebumut papi ai ye babatam ha kata ke kam pi ai ke babatam ha kata ke kam pitrai hok ha kata ke kam pitrai sisa ha kata ke kam pitrai borba ha kata ke kam ke kitab Ecclesiastes kolong bakhandai kal ko si pho ko ong ke baro baga kti jong mi ke semban le ye kata da ke borba wanam kuslai ban keli tip kadai ke jingialam ke jong Blei ni eminga ban hikai pra bangin sem ye kata kam kom ke jingkhot ke jong Blei but ai babatam u Blei kyrkhu yipi namar ke ting ke jong Blei ko ong lada ngilawat swai ke hima jong Blei ke baro sa ai lang tam hangi tin ring akwa ban penbot sa kuwai ke phang hapo kani ke benta bat kata ke dei kani kumno lada kata ke jing trai ke bang trai kampen sngo bhainga kumno lada kata
hakaba nga don menta kam pen sngo bhai nga ti ban ai men sim ye pi na kwa ban pen phai khma jong i show Jesus Christ ktien jong Blei ke thoi ni kumni ha ka gospel jong Lucas klong ga basaw ga khat ga bakhat phra umen sim utrai u hanga na baw pen sle nga ya ka ban yalap ya gospel ha ki badok ula pha nga ban pen banai jing pelai ha ki bala set pendi ba di ga jing pen pet pat ha ki ba matla pen pelai no ya ki bala ban ga sitom pen bana ya ga snem ba diang hun ga jong utrai ula sedang ti ban ong ha ki ha ka ni ga sngi la pendep ya ka ni ga jing tho ha gi skor jong pi kai ga jing thmu ga jong Jesus Christ ha ga jing wan jong u shakani ga perthai lapen sle u roman sim ban pendep ya kata ga jing thmu da ka bala pha yu shakani ga perthai uni ju uman sim baya lamingi hi jaka phlang bajar ngam udai ju uman sim ubaya lamingi shagi them ka serngi u jong ga jing yam kamut ayu gata kamut kani hapdeng jong ga jing thmu ga bakrau tam ga jong Blei na ga bynta ga jing pnim jonga jong pi ka yang ka ding phna ha ga jing bishar breu jonga jong pi ka ding phna kam dei ga jing thmu ga basngo tanat ka ding phna kam dei ke ka bangi kwa ka ding phna kam dei ke ka ban wan wat ha ga jing mut jing berkhat jonga jong pi Henry lada omdon ka ding phna omdon jing penem lada omdon ding phna omdon gospel na ka bynta jonga jong pi tina ka ni ka daw ngong lada ka ta ga jing khot sha ka bo Blei khot ye pi u yalam ye pi ba hapdeng ka ta ga jing khot ka jong ga jing lam ga jong u phim sngo tanat ye ka ta ga jing thmu ga jong Blei ka jing ai men sim hang ta ga dei ka ni ba shalandet kanu ga bom sngo tanat shalandet kanu ga ding phna kadon ka khubor ba kadon ka gospel ka bynta ka basaw bat ka bakhado habaw mun sim yalam kam dei barabor bangi shai ka jing yalam ga jong mun sim kandon ka por bangi nam shai shaphang ga jing yalam ka jong mun sim tien re ha ki bukum kini gi khap ha ka ba ga jing yalam mun sim kam long bet ka ba shai ka ktien ga jong Blei ka khodingi banle kumni ka stiu pos ginong rom long ba pral khot arpun re ba arpun yo ko ong kumni kumjo de umen sim ru ya rap lem ya ga jing trot jongi na maria ka e ngin duwai kat ka bandai biang ngim tip sho wadu pol phi uri khoi u shakri jong Blei u phla hang ni ba tip ka e bo unduwai hakibai pet kantin ngam tip ka e ga bo mun sim u yalam ka e ga mon ga jong Blei hapadeng kini gi khep ki ba kamdran ga jing penshai shaphang ga jing yalam ga jong mun sim u pol wong ya ka e ngin duwai kat ka bandai biang ngim tip sho henry uta u mun sim hi u karpa na ga banta jongi ha ga jing ot hir ki bamla ong henry uta ke nyu ba yet gi do non u itho ka e ga jing mor ka jong mun sim na ba u karpa na ga banta ki ru khoi kat ba kom kamon ka jong u Blei dashisha kindon gi khap le se kin bon hi gi khap ki ba phim sngo tho shano bo mun sim u yalam ye phi la ne ka e ka mon ga jong Blei hapdeng ki ba kom kita gi jing kendo jongi par ka jing khot na ga kteng ga jong Blei ha ki ba kom kita gi por ka long yanga ba ye phi ban duwai kum gu nuksa shaphang kita gi khap hapdeng ga jing kendo ki ba kendet ka e trai ka mon jong Blei hawai na gisnam bangadon program banlej sekwai gisnong banyalap hakas mission Sunday kay kabala jiang ilami arngon mga bat iway perlok kat bangidang ya hagata galenti ngi kendo ya ka accident ondal accident uperlok janga ulaman saw ngaro ngalaman saw kendiat konsoin but la ngilalej phai no ban lej check up ban lej sigi hospital khanang ban pej yo don kono ka ba khamjor hagata jing min saw go jong ngi te hedin bangila po si ying jesam
Ngay la di ngam sam la perkat ay royam. Henry kila wan sibon. Kijing perkat na kiway pat kisentur. Kibanong don kibanong kedai jingilam u mynsiem kuit. Kidon pat kibong Lamphrang pyndonkam perkat pi odon ay. Ti ko kiparano sngam. Habangi kendo ikini kijingi kendo kibangim sngoto. Nga haban keli hatu kedai gamon jong Blei lani jingilam u mynsiem bangi aksiden. Lani hatu kedai gamon ga jong Blei yanga padio perlo jonga bangin nampoi je ketu kejaka kaba ngidai ban poi lani hatu kedai bo Blei kwa ban sneng ay naga bynta jonga hakum gini gipor dasisa nginam sngoto ke kumno pin pun kutnia ke trai ke jing yalam ga jong Blei ke gamon ga jong Blei tin margata kumbo pol wi ai mynsiem ngi tungin duai bar ha jing duai ngin sayo ya ka jing shai kabaar ha pedeng jing pang jing sitom ke gamon ga jong Blei hatungin duai bangin kot ningin duai bangin la banyai sha ha pedeng kene jing sitom kene jing pang ngakan mau yo pol ha sti kabaar jong u sekinong koren kalong ba khat ar ha ka ba ula pla ba ula duai laisin bo Blei unyo ban simno yo tau sia na ka med jongu laisin upolum sim la yo jubab hanrei khadu u Blei jubab par ka jubab ka jong Blei ka dai ka ni ba ka jingai ai jonga ka dabyang yami namar la penjanai ka bor jonga ha ki jing tro jong mi par kum tau polu pla ban nado man ta ngi ngan kham le kmen ngan kham le thau burom hagijing tlot jonga tidak sisa ko parap ngai waru pol tip kai bau dai ban duai unduai ban yok khia ni unduai ban like ban yaisa ni ha pereng kata jing sitom kai ga mon jong Blei kai ga jing lam jong mynsiem kadon ga por banginam shai hanrei ha ki jing duai kadon ga jubam kadon ga jing penshai ga jong Blei bat khado kum gunuksa ha pereng ga jing sha pensitom kum kristan hatu mynsiem uyalamingi bangin sya kata gajing pensitom ni uyalamingi bangin pet na kata gajing sitom aku abanong yakani kawai hagistiu Petrus ke banengkong kelong basal dekat ke bakat ro ke bakat kentai ke kren sayang tu ba naga benta jongi ki bangen kadai barabor ke mon jong Blei bansya sitom kumi kristan kadai barabor kamon jong Blei bangin sya sitom henrei kapor bangin sya sitom kala panam day barabor piong ngamut kumno kata ngamut kumni kadon kapor bau jiskres uphet habakila persang ban kem yu habakila persang ban kawang mau yu habakila persang ban penmensau yu henrei habala poi ka ya ka bobiang ong ktien jong Blei haba kilawan wan yo jiskres ujisu ong day manga sem la pet shu kadon kapor bo pol ula pet na kibre ki ba persang pan pensitom yu bikan mau ki penhiar yu naukra upet enrei kadon pat kapor bo pol sem la pet shu uda ang not ban pendep ya kata jingnya petong jong ban yap komu martyr naga benta ga gospel kadon kapor bau David ru uphet no sim sol rei kadon pat kapor bau David uyeng hakmat jong sim sol khlem ga jing sapting ti hooi de sisa kadai ka mon jong Blei barabor mengin sya sitom henrei kapor ban sya kala ban nam dei barabor ti kumta kada pi pet ru wan nam pet namar ba piting pet namar ba Blei lo ple pi ya kawai pat ka jingkhang dei kata bagi parab ngai ka Balang ka banengkong kilale habalawan gajing penstom kila ya sepret badda kata kalenti ke gospel ro kelas sepret lem batki tikumta habangi perkhat daki ke gi bepen kraw yo Blei u Blei hi un ai jing shai habangi duai in poise ke bakot nakini ki baro ki bangalio ban keren pedeng jong pi ngilap
bahabangi ong ka jingialam u mynsiem peleng kadai kene kadai ha kaba kajak ha kaba ka ktien jong Blei kayo ia kajaka kaba khli tame kadai ha kaba yau Jesus Christ lapen kraw kadai ha kaba yau Blei lamani bat kadai ha kaba ya ka pop la isi bat ha kaba ka jing thmu ka jong Blei lapen dap dai ka taken ka jingim ha kaba la yalam dau mynsiem uyalam ingi sa ka jing sisa uyalam ingi sa ka ktien ka jong Blei uyalam ingi sa Jesus Christ ubau trai uyalam ingi sa jingai na ka pom uyalam ingi bangin pendap ya ka jing thmu ka jong Blei na ka bynta ka jing ka jongi hang ni hasla berthai tidak kini ki kentien aku apan penkot no ikani ka jingkren u Blei unyo apan kyrkhu na ka bynta jongi baro bar ka bawai no to ai ba jingai ai ka badap biang ka jong Jesus Christ trai ka jing iba ka jong Blei bo pa lamba jing slok ka bathiang ka pensai bo jong mynsiem ba khoi kini ki lai hoi Blei kin yo ban loreng kat bar ki rungit baro ki ru khoi baro ki badan keleng saudong setelak jong kini ka perthai nado menta ba sedok ki bom bom jingkyrkhu padhala kerta amen. See
mynsiem